Ka Jaintia Hills Development Society ryngkat ka jingïatreilang ka ophis ka District Social Welfare Officer West Jaintia Hills District ki la pynlong ïa ka jingai jinghikai ba shi bnai halor ka kam suh jaiñ ïa kaba la sdang naduh ka 3 tarik u Rymphang bad la pynkut noh ha ka 19 tarik u Lber. La pynkut ïa ka jingai jinghikai da kaba sam ïa ki syrnot certificates sha ki 20 ngut kiba la ïoh jinghikai ïa kaba la sam da ka District Social Welfare Officer West Jaintia Hills ka Kong Y Najiar. Ïa ka program jingai jinghikai la pynlong hapoh ka training center jong ka JHDS kaba don ha Lumbih Syntu Mihmyntdu, West Jaintia Hills District. Ha shuwa ka jingsam syrnot la pynlong ïa ka jingïalang ba la pynïaid da u program coordinator ka JHDS Ma Dennis Kurkalang, ha ka jingdon lang u director ka JHDS u Father Manbha Pakem, u Ma Francis Langlein, Field Program Associate ka JHDS bad kiwei de ki staff ka JHDS. Haba ai jingkren u Father Manbha Pakem u la ai khublei ïa ka ophis treikam jong ka District Social Welfare Office kaba la ïarap ban bei tyngka ïa kane ka program. U la kyntu bad ai mynsiem ruh ïa ki nongshah hikai ba ki dei ban pyndonkam hok ïa ka jinghikai ba ki ïoh khnang ba kin lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem jong ki, namar kane ka kam ka long ka lad kamai jakpoh khamtam ha kum kane ka juk kyrduh kam. Ka District Social Welfare Officer ka Kong Y Najiar ka la ong ba ka thong jong ka sorkar ka long ban plie lad ïa ki longkmie bad ki samla bym donkam donjam lyngba ki jingïarap bapher bapher kiba ka sorkar ka la theh. Ka la pynshlur ruh ïa ki nongshah hikai ba ki dei ban burom ïa la ka kam ba ki trei khnang ban wanrah ki jingkylla ha ka ïoh ka kot jong ki. Ha kane ka program ai jinghikai la ïashim bynta da ki 20 ngut ki kynthei kiba kynthup lang ïa ki samla bad ki longkmie bad la ai jinghikai da ka kong ïa ki ryngkhlem. Training ïa phi kum shi bnai. Hynrei man ka shi bnai leh mut da ïoh jingmyntoi ïa phi ïa training. Te i khublei ïa u hikai, mut da ïoh hikai ïa phi. Wa da i jinghikai ïa phi ba met ba mynsiem. Te ïa phi leh waroh kiba wan training, wa ïa waroh i sister, wa ïa waroh kiba em heini. Te nga ïa phi ïa mut ong ïa phi ba heini shakhmat mut da ïoh phi ïa ka training. Te hap em kam phi te ba da dep i training ïa phi. Khnang phi leh ïoh suk phi man da la shakhmat. Ïa ba hap man da ïoh katni, miet na di sur phi. Katni haba shi bnai da katni start phi sur mut. Man da pyrshang pat tang phi sur da phi hi ba ïoh ïoh phi jingmyntoi. Ne ba hap katni bun u em kam kam u Father ma da ong phi ne ba katni bun ki bru em kam ïa ni sur. Te ne daw mat lada sur phi kam di hikai phi man da start phi sur ki bru hi wan cha phi. Wan phah sur. Te ne khian, ne khian phi ne khian hap sdang phi ba. Man sdang phi khian phi ne khian te man hi ïoh ïoh jingmyntoi phi pun ne ni. Kam ong te katni ka sngi ba da ïoh phi wa ka kam ka jam la jingjia. La sdang phi katni kam te mut daw ïa ka bungku ïa ka da kam ong daw ïa phi pynheh ïa ka business jong phi. Ïa te jingsuk. Te nga dei te dang kit bok kit rwiang ïa phi waroh. Ïoh sngewbha phi ban em kam ïoh dei hikai ïa phi. Wei wei kit bok kit rwiang ïa ka society. Wei khublei ïa phi Father ba toh ba da ïarap ïa phi ma. Hana shi bnai ka training da ba ïoh jingmyntoi phi. Kyrmen ïa phi shakhmat ïoh nang nang heh jong kane ka organization ïa phi. Nang nang ïoh phi hikai ïa phi tu wan ki khynnah ïoh wan shakhmat. Mynta ïa training. Ngan phi te dang ni. Sdang ma phi kam ma phi. Kata leh i khublei ïa phi waroh. Phi leh wa ïa ba ngeit phi wa ong. Ong te ne ba ngeit phi wa ong man da batai ïa phi leh phi leh da ïa shoh lang bad phi da ïa leh lang bad phi. Te khublei ïa phi waroh. Khublei shibun. Wa da ïa phi ïa beh man ka sngi ba ïa wan ha kane ka training. Khublei shibun Father ïa tu ktien ïong phi. Leh to ïa kam ong Father ka tu ïoh sdang ma phi. U da ïoh phi ki jingsdang, phi nga tu ïoh pyrkhat phi kam leh phi ïoh sdang phi. Lada poi phi ha jong ta chong phi mling phi ki tu plak, em reti phi de phi ki. Baroh wiar phi. Phi leh sdang tu la tu ti, kam nu leh ïoh ne ini wa da tip phi. Hon chi bnai leh, lada sdang phi te, tau tip chuk phi chakma. Mynta sur da sur phi da lai te ti phi sur da bad hi. Man bi wa dam de. Te kat dam te, te phi leh ïa pyrkhat hi kam manu leh ïoh phi te. Ïoh leh ki wiar ni wa e ki ïa phi jingstad. Ma, leh jubon na. Ni, ïa sngewthuh ko ïa ngi ryngkat ba ki staff ba ki da fund ki ïa kane ka program. No? Da fund ki kane ka program, da ïa ki sa ki na ka bynta u ïoh ki ïa kane ka training. Te, khublei shibun, ba donkam ïa phi, ïa ka office jong phi waroh, ba em phi ka mynsiem u kynjoh ïa ki kti kjat lane u sam ïa ki kti kjat jong phi sha ki nong ki kynjrot, ba ki NGO ki seng bapher bapher u poi sha ki bru ki bapher bapher hapoh imlang sahlang, lyngba training, lyngba ki awareness, lyngba ki program bapher bapher kiba em hapoh office jong phi. Te khublei shibun ïa phi bad ïa ka office jong phi. Te kwah khublei ïa u Bah Dennis uba emlang haduh proposal, haduh implement, haduh ki kam ki jam, reporting, ki UC ki kitai, khublei shibun ïa phi la em hadien, ba da kren shitom phi ha u to ba kane ka program. Bad ka jingsngewnguh ïa nga gratitude ïa i Miss ïa phi, Miss Yaki Ryngkhlem, ma, ba da hikai. Nga da hikai janai ba ïa em ha ki ka sap hikai. Mo, em ha ki ka sap hikai, te ni te daw lem ban ba du ka te ni por, da ïoh ki kini. Da tip hi. Ba wa ban da biang ki nonghikai, batai ki theory, batai ki practical, te da pat ïa ki notes ki phi le, te da ki mani por ju khreh ki te ki geometry, ju khreh ki te ki trigonometry, ki te ki right angle, ki left angle, no, ju kam ki, tang ban pat ïa hikai ki te ki jingdro, ki tu kini, tang ba ïa, ini ïa kam ba ïa. Mo, hikai katu a, katu thaw, katu hi. Ïa, ma ha sa u hikai ïa phi, u pynsngewthuh ïa phi, ym to da ka theory, hynrei ka practical, te daw ym dei phi pynmih hapoh. Shi bnai dei phi, ka kine phi, ki suna ki that dei phi pynmih. Ong man ki u ka jia, tang wa, lada pynleh phi shakhmat, ïoh phi. Mo, te lehse mynta tip hi u sur la phi hi, te mynta em ki kynja program, kum ki Behdieñkhlam mo, ki Christmas mo, lane ki ïathoh, lane ki anniversary, kino kino ki pher, kam shu lah phi phi. Te ong phi da pynman ko ïa kini ki event, lane kini ki program kiba sah kynmaw. Te ong phi ong katu da wan por da Behdieñkhlam, katu da pun por u suk tha, suk sumra, suk that, da bun kam phi. Mo, te pynman ko ïa ki ba sah kynmaw, lane em ïathoh, oi, por ba ïathoh te ka bru nga ba suk, mo, nga ba suk, ki sula nangta ki, nangta ka nong ïathoh, nangta ki synran, ki tu ki na, ki bun. Te pynman ko ïa ki occasion, lane ki jingjia ha ka ïing ka sem, ki imlang sahlang phi, ki u sah kynmaw, ki wanrah ïa ki kmen, wanrah ïa ki jingud mynsiem ha ki jingim ka jong phi. Mo, te kamai te ne, mo da ïoh phi shna la ka jong ka style, ka jong ka jingleh ka jong phi, kaba katkam ka jingkwah, katkam ka jingangnud ka jong phi. Te nga ong khublei ïa phi, ïa wa em hi ka sah, mo? Lada em na pyrdi ïa phi, nang bynta. Wa kamai ja kpoh leh, to kawa em phi ïa ka bor, em phi ïa ka jingtip ka jingstad, u kamai ja kpoh leh lyngba kine ki kam. Te khublei ïa phi waroh, te ka kam ka jong phi u sdang ko naduh mynta. Ma, ini por da dep ban phi training, te naduh mynta wan u sdang ko, u sdang phi, pynda phi ïa phi. Ini por da dep te da em da ka bis da hang wan bai. Te ka te mem dei u pait ïa phi. Ma, mem dei u pait. Mani por poi ini bai nga te lai pait ïa phi, lai pait suk te mem mo. Bai em da pyrdi ïa phi, hap suk bai ïa wan pynda ïa lai la jong ïa. Ma, ila jong ïa ko lane ila ini, mem suk ko. Hynrei katu wan da em ha kti ïa phi. Ka kam ïa phi, te shong ha phi. Mem dei ba pait ïa phi, mem dei ba ong ïa phi leh, mem dei ba batai ïa phi, te da la ki jong, mo, da la ki jong, da phi, da la dei. Te to, kitbok kitrwiang ïa phi, U Blai ba kyrkhu ïa phi, u ïoh phi ka nang ka chait, u ïoh phi ka jingstad ka jingshemphang, ha ka kam suk ka kam thait. Khublei shibun.